Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakir dog ying jongpi. Kum gadak ban pensawa jam ya kajing dawa ban pentrekam no mardor ya ke inline permit hagani ke jilla Meghalaya ke Khasi Students Union kalas dang ya kajing ya ki da ka ba pro ya ki jingtho no ILP no rest hagi ba bon ki benta jong ki kenro haga nong ba Shillong ha jowai bat heki wai de ki jaka la sakhiru ba haka mit jong ka arpo nyo terigu banai nai tung arajar arpo wai ki khot jong ka KSU ki la yang hapdeng ka surok mat pran da ka bararu ya ki jingtho ki badon ni ke jingdawa ban pentrekam je ke inline permit bat hajo wai la sakhiru baka KSU kalawa ye kini ke jingtho ha ki jingkernar ki badon hasilintar jong ka surok hanong ba jowai kani ke jingsedang jong ka KSU ban penlong ye kini ke jing ye ki kalong haden mo menteri katanat ki kampo ying jong ka sarkar India u Amit Shah ula sngap menti klam da keren AA watang shiken tenru ha ka jingelang bat ki seng bahalang ba pher jong kene ke jilla kabalalong ha ka janmi jong ka arku south ri kubnai naitung arjar arku way We demand ILP. We demand ILP. We demand ILP. down CA. down CA. down CA. down CA.